Te ka ba Garuhil simpe kerkom jet na bikmat. Ki katu kat ni ki Riew shemphang balasan bah ka perkat perdan bat ki balano senyang shikadai syaka imlang salang. Ngan penitu syai ki panelis ningkong ngidon ye iba Arden basayamot. Iba Arden i longru presiden jongka Voice of the People Party. Kublai shibun ba Arden ba pidon ringkat bangi. Ngidon ru hangi kong fenala el nonglat ibadai ru iwei na ki muktiar ba larat ba ha kani ka kam chung i om tang haka jela handai haka rihi borok away kublai shibun kong fenala yau samlang rang ba u bajop pungru kublai shibun ba job ba filadon mat ngi la haba ngitip syai barok ngitip syai mo ba kidon ki kabamla banlong kata te ke kamut kadon ru kata ka benami in one form or another mo ti haba kum kata kadon balai ka election commission kam inquire shemphang kata ka jingdon jing em jong we Riew lani jong ununu candidate haba katip syai but sakaway pada balai ba ka election commission kampak judan raya kata ba kan disqualify ya unu u candidate u batok te balai tarai duk mentak kampak don gum kata ke nakaliang jong ka election commission but lada ngikwa ba ka election commission kan pentrai kam ya kata ke bangi hab banle. She said, "Bala I affidavit he plus sworn in the affidavit before the magistrate. Kal along he admitted document in law. Tin dadan kajing pen ken ka dan bet kajing ka legal action he ka dan bet. Kata kajing ong jong pi bade kalong ban ngan ong ime pon kata long kibre kim expose ya lade. Kim pen ira baru spa. Te kin buri bet. Te an kin ong long dan iwe MLA ideng sakti shibun ha ideng ksiar shibun ha te hapo affidavit dan tang iwe ksiar tang iwe then everyone is questioning pideng de jong no yang de jong lock de jong email ya ikat kum this and that so that's it ken kalong kamta ken dia kamtar ki jakar de karting para karting ta we can right of property imti kam de fundamental right anyone can have their own UN ban kini ki self acquired property lili la bhate ban aishan no kini ki heritable property ki bangi hiar pateng te mla ra ban ong ban aisha way pada ken ki bom de na ka to ka pateng te komentang ayo ni me ka yeng ka bade na ime tengah haban ai live jong nga che ki khun ngam la ban ai che bajap tamo te long kom ta ken ki self acquired property thit hi bajap bade ila hin ban ai no te kata kalong mla ka an man khang te it can kalong lose kalong ayu kata ka jing thmu jong ka election commission ban tap ya komi kata ka jing ayu kita ki assets ke jong ki komba pi ong pi mo mentan kendiat pi ong ba ki bun ki jingdon jing em ki sit ai ha ki lok ha ki khone kata ngarung ala syamo ngahaba ngapuli ki affidavit tibele ke election commission kam inquire pat ya lok lani ki khon jeng tu ki candidate ba kata ang bada baros pa amlong liang election bala ban disqualify ngam ong kata longkom kalongkom kani kan ba syubukum Riew syubukum itu lok no syubu iyo tulap arpo hajar tangba idan ya ka property ke bahasan pokrur syubu kita of all you mean to say ilok idin nang treasure ka ni syubu nang treasure ka nang treasure kan syubu ka tulap ka di arpo hajar mo tamba idan kata ka assets ke bahasan pokrur dia kata ka ladan ke imbalance sangta dia bat ladang ipedu amde tang ki property in terms of land lada ka di land tingi dang la ban ong ba ngi yo na inai mo tang ba lada ki di ki property kum kita kan kidan santeli kali kidan kum ni kum tai balik ka election commission tharai ba kampat la ban le ai kata pada kami kita ngan ong it cannot be kamla ban streamline kamla hi bandan kom kata ban ong ban kop kani kata kajing dan ulok kalok long dan ayu I can think of that ban ong bakan kata ka jing yang election jong no Riew kan tengah try hi kata hin ong ka sulong bitang kumta lada dan ba complain ka de abe de ka complain lada dan ba complain maybe ya kata uta ule kumta I think that kan sawan kata ka jing kali ha ka way na ki ayu try ba dan in ayu hangin sedang yakran bahaya kata ka ba dan ki kali ba ki klor ka ba aim to
affidavit buôn hai wala ban pet terus ni man de jong no te ka bhahi bangin nom ya kren kita maka tu kam dan jingkhang legally dan any restriction ya ubreu bo on ai ki properties ni ka lock jong gitu ki ginuruspa dan tanda dati gidi ki nong trai sarkar pre kata departmental wise kelaban le daka rukam le jong ki hi da ki inquiry la jong tak kubleshi bon kong fenala han poi biang sei ba ardan ko ma pi pet hi ha kani ka jela jongi kadon kataka jinghiar jong karukom perkhat hakaliang jong kinong yalam ba hakaliang jong kinong vot te kum uwe ne kinong mikmat ka mentality jong kinong vot ha ka jela mikhalia te nai pat phai sa ka mentality jong kinong yang election kata tingnya tip hi borkhot kalong kumno dei ka mentality jong kinong vot pat ha ka jela mikhalia kelum om tang na ki constituency pi ka rukom perkhat mo ngan phai kham tom shekani ka liang ka jongi namal ka rukom perkhat ada pi ong me geleng in namla bani otang ka we ka rukom perkhat namang idon ar liang pi kidon kipat garu bat ngidon kipat khasi te la penlong ke jela de kini ki ar ke mri tingi mi perkhat kumju la ka nu ka liang mo te ngin phai shekani ka liang ka jingi ka khasi vision ngila manong ka banta jingi khasi ngin sham ba ni ki khasi ha ka widei bat ka politics ngi tu na bha ka jing shemphang karung kani karukom sotho ba ka politics kadi ka bajaklia kipat ba ki babon te namar kata ka don kam ban pen sotho ya kipat ba ha ka widei bat ka politics kumnu banje nami khmat bat ki de ban tip kumnu banje nami khmat ki de ban tip ka kamram jung nami khmat bat ka hok ka jungki ya kani dang don kam ban pen shai pen sotho te ngila persang na galeng jingi te hakasnem arajar sipo ngila sedang ya ka clean politics campaign dailing ba ka clean politics campaign ke bangila rung keleng bat ngila hang to bon ki bri kim sotho teng ki jet no mi khmat ki jongi sani ki jet ka jing so jan so bayeng so prashnong nama blawan bayap I mei jonga lawan yap ikon kata ka jing so kala te ki pi ka jing so ka senshar bhai ka jing prakhat te ka jing bam so thu ka jing ki kata ka jing duna jong kata ka political consciousness lene ka political awareness ka jing ki bri jing mdei tang ki ba duna jing start mo what ki belong highly educated ru ki duna bha ha ka bidei ba ka jing so thu ya ka politics namar blai kim da kham ko athan bani don benta ha ki jing kan chapang gani ka politics re ka political discourse ki kham kyar shu ranga ngaron haying abriu kin don ka to gani giri rong ba ranga tang shukren politics ne so ispang sa tamorwe angode ka tu ka pen ibi ba kismo ba gani ka politics kadi ka bajaklia gan kadi ka ba sniu tingi haban weng shu ka ta ka jing prakhat ti kumbolong menta katali kala nang jur kumbakalom tara ka ba kibri ki ba mitana na ka sanchar kala nang pen scam me ka jing so jing pa ba ka ba shisha kani ka jing ong ba ka politics kadi ka basniu te don kamban pen sutho I pa ba kadi banwan ka jing sutho te lese kan kala ka ta kom prakhat ngi phai pat chapo garu hills impe ka kom je na wi khmat ka ki kham sutho shatai ki kham nang bat ka jing kala kan wan te ba jap kumbai ila bandrap ngi ki khasi hi ngi long emotional la bangi vote mo ki dan kata jing sngo hato ka ki ni ki jinglet jang ki ni ki politicians ka jinglet jang ki politicians ya ki ni ki yeng ya breu ki ka pen I bau tu breu di bobha ba ngila de no banjet yo kum tau breu lani ka agenda trai jong ni politicians ro kilet cheki yang ya breu namal ngi politicians kili yang ya breu tang dala jandai atat ka por yang election andai ka por mpa de yang election te kim let te ka jing pet jong pi kumnu kini ki samla jong ni minta kin haban perkhat thamai bat kumnu ki de ban vote pet mo long dangi ya pet ya ka ne ka jinglong jong ka jat ban re jong ni ki khen buram ha ya ki breu balik yang ya breu kata kadika ba ki believe ba lawan man solam ya kano no kayeng ba yap te ki khen buram ha but mentally kamot umdi na tang boy candidate balik yang abriu ndai da kan nak tu consensus ki barok ki batu men election ban sha ba yap breu te but ong hi mo ba tang balik yang abriu de ba bhane ba sniu teng nom la ban judge a person on that government ki ba complain ya ki legislators ki they become long educated and then the feedback part ya ka trend during election haki kamtam haki urban seats feedback ya ka
voting pattern mo, ya ka percentage of voters bawan turnout during election. Fin pet kum ki urban seats mostly kira 60-65%. Where is that 35%? They are all the intellectuals, they are all like, you know, kitu ki bala hamlong standard. Kitu kim julit have vote. You know, that's what I've seen. Ba kitu kim julit have vote. So, you know, if the turnout of the voters, you know, kawan by 85%, 90%, then we can see kan ba, yes, ka state jungi kala ban kala, ting. We cannot blame only the politicians. The voters, they should, you know, use ya ka board jungi ba, they should come out in masses, then they can give a good mandate ba, ya ka ka sarkar ba kinjit, then they'll be answerable because the government is, the people have vote. They basically, ka jingkentu jonga ki voters kalang ba during election ba fin Aisha kata ka mandate ka balong strong you know MLA ne MDC ne ya ka government kamut pidiban you know you go and vote, use your franchise ken ba you know change will be there because filalet ban tap vote kuble shibun ba job te da ka tu ka jinya keren ka bangilayo banya paleo jingmot ba iba arden ba job ba ikong finala